Negeri All India Radio Shillong ke khubor ban puli di kesan li jana kibat mat bakong san jong ke khubor. Menteri rang bado kari ule keren pli jumut bat kinong yalam jong ki sengsan perthei kari lengba ka video conferencing hakabe de ba jinglong jingman nau COVID-19 bat kisen jam nang ni sakman. Hukum ketnat korbari ye ki sarkar jela bakin pentikina baki marbam bakong san bat ki dawai da shen kin poi na kabenta ki patba. Ya kapisa basan spak tengka sigi jantan bank account ke sarkar kala depha ha ka ba arpho klon ngot ki kinthei kila dan ha ki account ki jongki ki khubor ki babnia da ka ba shin ya kani ka khap ha ka be bu COVID-19 kum ka bakta e ka yap ka emju pa ba ni ka social emergency menteri rang ba do kari Narendra Modi ulong ba ka thong ka ba khmat e jong ka sarkar ka jong u ka long ban plat pat ri tengka ya ka wei pa ka wei ki jing embryo Modi ulong ba kari kalahap ban shim ni kisin jam bat ikirai ki ba e bat bakade ban yai beteng ban pet ngor per king bha habai kren ni ple jumut bat ki nong yalam jugi sengsan perthei jong kari ha parliament lengba ka video conferencing menteri rang ba du ulong ba ki babun ki sarkar jela ki bor panya district bat ki re shampang ki lapan ban penjalan su ye ka jing pakhang ni ka lockdown kanang ban khanglat e ka jing sapriang jong COVID-19 Ulong balung baki ni kijing kela ha kijing long jingman kari kedan kamru ban pen kela ye kiru kam tre jam. Menteri rang bado ulong ru bakari kamat minta ye kijing e ka bakraw ha kaliang kayo ka kon na kada COVID-19 bat ka sarkar kan ye le minat ban job e kata kijing e. Modi uong bakani kijing ja kalong ka kep jing kela ha ka history jung khun ben riu. Bat bakari India kadi ban kelado rela die ban ye kendo bat ele persya ye kijing kta jong kani kijing kela susu ulo ongru bakari India kala sakhi ye kijing trelang jong giseng san perthei baro hakari ban ye tei da kijing tli hakawai kathong Modi ula aji ye ro ru ye kijing smokit klie kijing renti kijing minat bat kijing kot jingmut jong iwei pe iwei ni kinong song sunong jong kari hakaba no yela usinyang hakani kijing ele Laka long haka babut iki kindon ya jinga iwe ni iwe haka janta curfew ni haka jing simkia ya kani jing pakhang menteri rang ba do kari unia keren ni plejung mutru bat ki menteri rang ba jung ki jilla baro haka sisa jan ki banwan na ka benta ki sin jam ki bisakman haka jing le persya yo COVID-19 katnat korbari jong ka sarkar India Kalau hukum ki jela kari bakin pentikina bagi marbam ki bakongsan ki poi siki dukan ration na kabentaban sam siki petba uskret ration katnat ki kam korbari u Ajay Bhalla ula betha ye ki sarkar jela banshim li kisin jam ki ba perking bha ye ki tu ki ba lumthop ki marbam ye ka jingde be an ka jingsim kabu bandi anong sabapalan bat halor ka jingdi antan Bahala ula betharu ye ki sarkar jela bakin kmi bat pentikna baki dawai da shin ki jat marbam bat ki tiar ajung sumar kinum duna dak ba pentri kam ja ki kendon jongka an Essential Commodities Act khat kandai spasan pusan Bahala ula ong susuru baki tu ki bambu renti dak ba perking ye ki kendon balak do kin ngat haki kendon jing pensitam kat kum ka Essential Commodities Act bat on nyo yeki haka thop ki kam sneu ki ba pen khen an kabala ban long da ka jing sha set patok hadu news nem katnat Health and Family Welfare jong sarkar India kala ong bala yo khubor basa news pa nyu pulai ngut ki brio kila yo ye ka jing pang COVID-19 hakari hakini ki arpu sa kunta ki balala kabala kanti we ki jingdon juginong pang ki bayo yo coronavirus syaka san hajar sis pa khandai pusangut kani katnat jong sarkar pedeng kala ong ba kat hadu menta ki bri ki bala kot na kani ki jingpang ki don south pa arngut kat ba ki bayap ki la don sis pa south khandai ngut ka Indian Council of Medical Research ICMR kaya thu bala test ye silak khat 1,000 tali ki sample ki bakunthop ye khat 8,000 san spa Prapusau tali ki bala dep test hakas hanin kasngi ka ICMR kala ajing menjeru ya sispa lapun tali ki laboratory jong ka sarkar bat lai tali ki jaka lumthop ye ki sample banle ye ka test na ka benta COVID-19 nalur kini la ajing menjer bat pen ko boru saya ndri pulai tali ki private laboratory banle ye ka ni ka kam
ki pulit ke Meghalaya gila king atiar yela dia na ke benta banile persya ya COVID-19 dah ki atiar yada bakatanat pulit kalapan kre ni ki personal protection equipment ki bakang thop ye ki jingdeng khumut ni ki mask ki jaka pen kerpang ni ki isolation center ha ki jaka tre ba per ki jongki da ka baki penan kami ki nu mar ki bala ban kyo aka jaka ba ki dan katanat pulit ka Meghalaya kala penan kam da baro ki lak lenti ki bala ban yo kum ki mas bala suhi da ka ba pendan kam ye ki tayar kali kum karensan ban bu ki top ki yeng dara bala ban sina ka nu jaka bat ki bihiwe kawai ni kijaka pen kerpang ba katanat pulit kalapan kre kadan hamau yong first MLP battalion ha ka ba katanat pulit kalapan kre ya khatlai tli jingthia na ka benta kinong pang bat kinong tre ha ka ni kijaka kila kre de ki jingphang yada ki belasnahi kata ki PPE bat ki mask kani ka khubor ka wan shipina ka All India Radio Shillong ka sarkar kala dep ban pha ya ka pisa ka balong marsan spa tengka ha ki hakasin siyo ko benengkong siya kumba arpaw kulur ngot ki kinthei ki beladon ya ka jandahan account haki bank kum si benta na ka jing ajing ya rap pisa ka beladep pen benaha ubnai belala hakani ka cap banile persya yo COVID-19 ki tulong khubor sarkar ki ong ba kani ka pisa ka bala pha kalarung hakawai pakawai ka bank account bat bakinong yo kanti ya kani ka pisa kilala banit sei kat kum ki jingdon kam ki jongki da ka babut renti e ka jing ya jingai iwe ni iwe hakapor bakilit sei ka pisa ha ubnai belala ka menteri pelatengka jongkari ka Nirmala Sitharaman kalapen bena bakum ba arpau point san klur ngut ki kinthei ki badan ye ki jandahan bank account kin yo marsan spak tengka si benai hakini ki lai benai ki banwan knang bakin la ban yo pendan kam hayeng ka balong ka sin jam ban yarap ye ki long yeng baduk hakani ka por badang yat ka jing pak hang ni ka lockdown da ka bapet ngot ban khang lat ye ki khubor hamsaya ki basapriang lengba ka social media ki balapun kulmar jumut ye ki babun ki patba katanat pulit jong Meghalaya kala ujor da ka 1000 persya ki nong pen priang khubor hamsaya bat kala penmiru ya ka COVID-19 portal na ka benta ki patba bakin register ye ki jing ujor bat ban wat ru ya ka tulong jong ka khubor ban pensisha haba pentip ya ka ni additional inspector general jong katanat pulit administration UGK yang rai uloong ba da ka basngot ho ya ka jingma jong ki khubor hamsaya katanat pulit ka jela kala pentri kam ya ka COVID-19 portal khnang baki patba kin la ban register ya la di ya ki jing ujor ki jong ki da ka baki log in bat ban but din la kata ka khubor ka long ka besisha ni em su ni he pulit uloong pa UDGP ukmi benia ye ki jinglong jingman man la kasngi ka sunjuk ki officer sarkar jong Meghalaya kata ka Meghalaya Officers Association hinin kasni kala lit bani kundu yung menteri rangba ka Meghalaya Conrad ke sangma bat kala no senyang da kapisa ka balong sapu welak kandai pu ar hajar tengka syaka Chief Minister's Relief Fund na ka benta ka jingile persya yo COVID-19 Chief Secretary ke jela OMS Rao rengkat baki wiki di ki he officer jong sarkar jela le don lang ha kani ke jingle ye kendu yung menteri rangba Conrad sangma la ban kedo babun ni ki beriu ni ki benta ba per jong imlang salang ki bakun thup ki seng bhalang ki kunhun niam bat kiri simet kumju kilawan sakmat ban no senyang syaka Chief Minister's Relief Fund Deputy Commissioner jong West Giant Hills District Udaiks LNS Garrett nen kesngi ula pentip baki don sispa nyu pulai ngut kinong tribela ki banabar ki badang don sa hapok ke district na do basdang ke jing pakhang bat ki babun ni kini ki de ki banaka jela Assam kat bakhandiat ngut ki de na Bihar uba Garrett ula ongru baya menta kini kinong bela ki syong kisa hala ki jakatre bat ya kabam na kabenta jong ki la penbiang hi di kinong aikam ki jong ki Katanat korbari jong sarkar India kala ai hukum ya baro ki kli nong penia jong ki district bakin penkre ki jakasa sipor rengkat bakabam yakin nong trebela ki bam simyo ya kala banlik phai lagi kada du menta ha West Giant Hills la de penkre ya lai tli ki yeng sa sipor ban ai jing ya da na ka benta jong ki bakum kini ki brio ne ki reef camp Ha Assam ka kunun menteri kabinet jong sarkar jela kala rai ban khati lai pho na ki spa na ka tulap benai jong menteri rangba ki menteri sarkar bat ki MLA na ka benta sisnem ha ka banirap banile persya yo COVID-19 ka to ni ka khubor lakot ka balawan supina ka All India Radio Shillong